Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajing temu je kinong yalam ke Voice of the People Party. Berlek ban persya halo kajing mam pendam ke sorkar jela, hak biya day ba kajing dawa ban thong biang, ya ki officer jong ke loka yukta, kala pulam no hadim ki bor pulit bat kumjuk ru na ki magister Kim Shimla Aila Satya. Hak ni kajing lek jong ke VPP hak basdang UMLA ke maulai uba bright star marbanyang ula syak khang lenti, haki pulit hadu balami kajing pin ibor hapadeng UMLA bat ki pulit. Hakui pak kaliang ki pulit kala kindet e kajing yok lat UMLA ke 17 North Shillong uba Edelbert Nongrum ula 1 point has sekretariat lem ki nong yalam bana kaliang ki magister ki ba berngem ban thap ha bos bat kit Shamadan Malki lada uba Edelbert tre ban mi nakmat jong ka sekretariat. Halo kajing bam aila jong ki bor penyai distrik ban turwat tang ki MLA sya sekretariat ki nong yalam ke VPP ki hak ban syusyong harut surok hajan jong ka office deputy commissioner. Habis keren bagi nong yalam ke VPP kelapen pau bakani ke datang ke jing sedang bandang ni syak mat kindang pen klan bakin om kertiang din ya ki mat jing dawa ki bedaina ke jing mentor ki patba to opening kong ni sunai khobele PG press ki wan ya kapan cover ya kanika jing ya ki ke jongi tani ka daw hi kalong legislatif maka leong juga party ngim parti kebayang halor kan nongrem ban jeng amnot ban wanra ekasin syar kadar robet ke bakut be klai kumto ke bak sarkar kalale ya kitu ki officer jong kaluk ayukta pat katu kolong ke bolong laban bolong bi ai sebagai penting pat kalong ke ba i ngem kum ke parti ngem la ban sya ngem la ban priang ya ke kum kitu ki jingle makni dang ditang jing sedang pat kala ban adian habotu koi bantep de kumta ni latho eka shadas ni ai gitu ka press release bala daga sarkar kam reinstate kam sungkam yang yakini ke gaweng klem kanu pendon ka ba yang de ngi kum ka party teman sem juga jing sokya ni ang bagin sami shakmat an persya yakini ke jingle jong ka sarkar te sarkar hi kum opitep hi kawal sarkar kabam jukwa ban penpet ya kajing tenriang ya snow hi nakaliam ki nong mikmat juga sarkar hi ki ong batan kajing duna e habatan kum kata tantam ban penpet ngi kum ka party tagata hi kajing tu ki kum tu ya don hangni adu manem step kata kata ka daw ka ba ya don hangni bangi abu ngadu shipau hadu saushite try kan bhashibu nada fikli sarkar orang yang ni bangi dewan pulih bahai ya ki act oh ingat try bahai makah kepada nak bor bak washim ya tu ka rai makihi kan bangi i di hang taken bang kadon ke jeng bat bangi seton hangi nara kata kalau kita kebentar ini kalian juga parti ikwa banong ya gitu gong ba kire ka ka ag de subhaban likwi bhai ka ag kam tam ye gitu ka kino aktif jok sota kat ka ba ngi hi ka kum ka ag ka ong ba ya kita ki in service secretary ka shuang ba ki ba sha thung itu ka kam kim nei ban long below that rank Bilo darang kabut yakitu ki basong thai ru kimdei hakapor bagi dan terekam kimdei ban karang jong ki ban bilo darang kaba kabuka klem ong ka ak napa klem ong ka ak ba kidei tang ki in service wa de kata pili ya kata ek sarkar barang kawa ye phi ba pili ek sarkar yakitu no ek tin je sarkar bagi temporary measure dikhile ban haba ngakwa ye phi di bagi lingi ban ek sarkar ban pen i dak jing tho hai la tho e kata pala ai la tho ru badai tang tek badan hak service ngakwa ai phi ba pen likli de ka nakaliang jong ka BPP ngila de pule ni bangi mi surak klem pule ngila pule ngila pet ban ngi i bakadon ga jing le don bor jong sarkar ban kan ni ga jing le don bor jong sarkar ka kata ampang ki officer Henry kata
ya ke office jong kalau ayuk tahi namar ba hadin habut onom don show kala bantrai late renti lana ki office ki saweng kumni katu ka jing ong jong ki ba ki in hapan thung tang ki end service dei shu retired ka jing kali galong mano ba thung ki kade kade ki jok sarkar kamdai manu bathung but kani kamdai ru takasin penungkong bathung ki pam thung mensuar ki retired officials denga kirpa de phi ba pinlek kli sarkar kumpi ki press ba pinlek ban nak sarkar ya kita ki documents ban pensisha ya ka jingkeren ke jongki hangi hi nila baga jing welcome to sarkar ya kini ko fasa long persya ningkong ya ka kontrak ka appointment order ka sarkar hi kai bat baar kolong bag weng ya ke yaki krem kono ngakendon bat kamdon kono jing ong ba ya phila weng la phile kum ta bat kamdon hiru kata kalat yaki officer ban ya dai ladi kata kan natural justice kamdon hapor ba weng yaki ni officer bat yaki hinong triying jogi lu dalangi kwa ban pinsange ni da ya thu yaki hindrai hang ni la chupeng mardor yaki bat phila yo ik ka ba sarkar ka weng yaki phila ya tiplut kamdan kam hi ban ya batai ban ya bulktin ngini bargai ke bangi kwa ban kerja sarkar kalong ba ai baki pai ba jong ke galia kin namdu ka jingkermen halor ka jingkerkam jong ke office lokayokta kata kadai ba sarkar kan pentikna bagi pai ba kin nangdon ke jingkermen bat ladang ya ailat ya kumkan ke jingle ke jong ke sarkar kanong yu pinang ni sakmat kamben tu isu bangin ya keren ya kono ke jingle illegal jong ke government but kum ka imlang ka salang hi ka pasay kum ka imlang salang hi ka perkhat ya ka jing ha ya kum ka ni ka jingle jong sarkar ni dai ban mi sakmat mandawa pakadai ban kutno pakadai ben thong kambyang ya kini ki officer ko banda ki yo kambyang itu ki officer mi kani ka jing ki kanang dai tangga jing sedang hi ka party ka jong hi kamdai ka party ka ba mo kum bagi badani ong seu boss jong phi ingim ju don boss ni long bet kawai ni long kawai ka jingmut e hangi compare don mem don ba aden kai apa ka jing ki krebi halor jong ki nongrim ban nginom aila ya ketno ke jingle ka long bi an ketno ka jingle ka bam khen snap show ke kata hi ka ba ka party ka jong hi ka yang pengkat bat ka jing kersan ka jing pat pa kani agak isi benta namar nakaliang jong parti hakni singi ngatrai play nila pha sibun ki city ban penken mau ya ka sarkar alor ki bobun ki issues kani kadang dai tangkawe ki issues ndai kum bapi ong pi abi dei ba kitu ki political appointees su nakaliang jong parti ngin sim khia wat ya ka tu nama kadai ka jing pen lutput ka jing pen sapai ya ka pisah ka jong pat ba ya kini ki officials bayat kat kum ka act mo lokayukta ya gini ki question bagi ki bala song thai na nei kita ki political appointees lagi WUR banano beri bala ki ba rem election ki beri ki ba jan bat ka party ba kumnur ngamtip ki thung ki pelut yaki nei kat bagi ki officials pan no ki bala kat kum kaan badong kam thung yaki nei yaki ni pat ki mut ban su thung kat baman weng kat baman tingha ban su thu ri namara hapori India ban penyo ya kani ka lokayukta act kamdai ka basuk simpor bat kalong ka badong kamadu ta kani ka body nama kani ka body ka ban yarap ban te lakam ya ki jing bamsap ki badan hapo kani ka jela ka jongi tilada nang ni na basdang menta kini ki official ha bakila persang menteri ya ka kam ka jongki no ban pendep ya ka kam ka jongki I kumba nakaliang ka jong government persang ban tap miau no ya kita gigi baru jadi nama kata nakaliang jongi ngimi sikmat nama ngisngo ba kalau ke badong kamdu ta namar kum bangyong gi ketika party ke bangi mi ban declare war against corruption so this is the first step dang ditang kasin jam ka baningkong dan sibun gigi dang di sikmat nakaliang jong party bangin sim namar katu kalong ba nakaliang
nakaliang ke jongi kumbang latmu persang bandai caka-caka ke bagi lambut nrei nakaliang joka sarkar yai kita limba kita district administration ba kamlong bangelet angtei kendai nakaliang ke jongi yang to min syok hang ni kelabiang nam ta jongi dengi skwa nakaliang ke jongi kun ki ameli bandai oh banya nakati ke jaka tadi ke jingkwa jongi nrei di persang banya nrei ke district administration limba ke police department mo di kepagi labu untuk naiki persang ban khang ini hakajing ya mo persang banya kadam ka skofel dan rei ya kata ngimda sungai dan rei kai kapangi hapan sotu ani ka lomba kumno yangi ki elected representative bau pai ba Moneki konstituensi lain di konstituensi bau pat ba ula pensiat hangi banship ya genu kemat ya genu ke isu kabakta iwan nang ne ban demonstrate na kalian kajui ban pelong ya demonstration andrei kabasosi kelong ba kim sha wat tangi tenga men yang nang ong lada mangi elected representative ngimla banyan hakani ka jiki ke jungi Kamut it sends a very wrong message. Sekipat ba jong ni kejela ke jungi nai. Kamut ba kani ke government kalong diktatorial. Kani ke government kamailat. Bat pesngau ke jongpi. Dai nak kalian ke jungi yong ke ailat nam ailat ni ke jungi kun ke jungi kan nang yan. Mentah kasi kut hang ni. Ni accept kasi kan kut hang ni. Henry. Ke jungi kun jungi kan pat kut. Pat ngai peteng kumlong mentah hadu bagi reinstate ya kita ki officials